Kawai ka Longkmie kala Khlad no kat basau ngut ki wei pat kenthop lai ngut ki khon bat unongnya kali kila mynsaw jor haka jingiatakhuh kali ha Mawryngkneng East Khas Hills District. Kani ka jingiatakhuh kali kala jia haka arpo trik nailar haka por kumba khandai baje AA minstam hajan kawai ka dahaba shuaban poi ka yo Mawryngkneng ha pedeng ka truk bar ka Toyota Innova ka basyong kani ka Longkmie bat ki khon. Kani ka Longkmie ka bala Khlad na kani ka jingjia accident kadai ka bala tip kum ka kong jani bha lalu ki bana paneler bat ki basyong basa hasor Shillong. Laya thu ba ki mi na Shillong bat thmu ban wan sha Jowai Henry haba poi ha Mawryngkneng kilangat ha kani ka apot ka bas ngosi. Ya kini ki ba mynsaw la penkit marmar sha ki jaka sumar sha Shillong ban yo ya ka jing sumar. Body CPU berkelah itu. Empat dekan. Empat. Driver. Ri derap mensu.